Ha khmih ruh nga nga long ryngkat bad phi ha la ka sngi haduh ba wai noh ka pyrthei. Ha khmih nga nga long ryngkat bad phi, ong U Trai Jisu. Ha la ka sngi haduh ba wai noh ka pyrthei. Ka long ka jingkular ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist ïa uwei pa uwei ba ngeit, ba shaniah ha u ha ki por baroh, wat hapdeng ki por jong ka jingtynjuh. Kane ka long ka jingkren ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist hashwa ba un kiew noh sha bneng. Ha ka jingkren ka jong u bad la ki jong ki nongbud kiba ïeit eh ki jong u, U Trai jong ngi Jisu Khrist u sngewthuh ba ki nongbud ki jong u, ki synran kiba ïeit eh ki jong u, kin dang hap ban ïaid ha kane ka pyrthei bad kin dang hap ban ïakynduh shibun ki jingeh, shibun ki jingshah kren beiñ bad wat ki jingshah pynshitom beiñ ha kaba ki leit na ka bynta ban ïalap ïa ka gospel jong ka hima, haba ki leit ban pynbna ïa ka khubor jong ka jingpynim ka jong U Blei kaba da U Jisu Khrist. U Trai jong ngi Jisu Khrist uba la dep shah shitom, uba la dep ïap halor jong ka diengphna, u la mihpat na ka jingtep bad sa ban kiew noh sha bneng. U tip bad sngewthuh ba ki briew ki jong u, ki synran ki jong u kiba ïeit eh, kin mad ïa shibun ki jingshah kren beiñ, ki jingshah pynshitom beiñ bad wat ki jingshah pynïap na ka bynta ka kyrteng ka jong u. Hynrei ka kular kaba skhem kaba u la ai ka long ba un long ryngkat bad ki. Ha khmih ruh nga nga long ryngkat bad phi ha la ka sngi, ong U Trai Jisu. Haba ngi peit na ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 20, U Trai Jisu u la kren ïa kine ki ktien hadien ba u la ai bor ha la ki jong ki synran ki jong u ba kin long ki nongphla ïa u, ba kin long ki nongïalap. U la ai bor ha ki ba kin ïalap ïa ka gospel ha kylleng sawdong jong ka pyrthei. U la ai bor ha ki ruh ba kin da pynlong synran ïa ki bynriew baroh kiba ngeit bad kiba pdiang ïa U Jisu Khrist, bad ban pynbaptis ruh ïa ki ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem. Bad ha ka jingtrei ka kam ka jong u, ha ka jingtrei ka kam jong ka jingpynim, kin ïakynduh shibun ki jingeh ki jingïaleh, kin ïakynduh shibun kiei kiei ha ka jingim bad ka jingïaid lynti jong ki. Hynrei U Kynrad uba bha, U Trai uba long U Kynrad jong ki, u la ai ïa ka khubor kaba bha, ka khubor jong ka jingdon lem don ryngkat. Hooid, un sa kiew noh sha bneng, hynrei un ym ïeh noh khunswet ïa ki. Un ym ïeh noh khunswet ïa ki. Un don ryngkat lem bad ki ha la ka sngi, ha ka jingïaid lynti jong ki. Ha khmih ruh nga nga long ryngkat bad phi ha la ka sngi. Ha khmih ruh nga nga long ryngkat bad phi ha la ka sngi, haduh kaba wai noh ka pyrthei. Ka long ka jingkular kaba skhem, ka jingkular kabym lah pyndam shuh, bad kabym don mano mano ba lah ban knieh ïa kata ka jingkular kaba long kum ka stieh jong ka jingïada kaba skhem ïa ki briew ka jong u. Ki synran, ha ka jingtlot kum ki briew, ha ka jingduna, bad ha kiba bun ki jingtlot ki jingswai jong ka jinglong briew ka jong ki, ki don hi ki jingsngew tlot, ki don ki jingsngew kynjah, Ki don ruh ka jingsngew sah marwei bad sah khunswet. Hynrei da kine ki jingkren ka jong U Trai Jisu, ka la long ka bor ïa ki bad ka la long ka stieh jong ka jingïada kaba skhem. Ka kular ka jong U Trai Jisu ïa ka jingdon ryngkat ka jong u ka long ka bor na ka bynta jong ki, ba ki lah ban ïeng skhem bad ki lah ban ïaineh kum ki shakri ka jong u, kum ki nongbud kiba shisha jong u, tad haduh kaba kut jong ka jingim. Ha khmih nga ngan long ryngkat bad phi ha la ka sngi. Ha khmih ruh nga ngan long ryngkat bad phi ha la ka sngi, haduh kaba wai noh jong ka pyrthei. Kane ka long ka jingkular ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist ïa kiba ïeit ka jong U Trai, ïa ki synran ka jong u. Bad ka long ruh kajuh ka jingkular na ka bynta jong nga bad jong ngi kum ki khun ka jong U Blei. Kane ka long ka jingkular kaba skhem ïa ka jingïaid lynti ka jingim ka jong ngi kum ki khun ka jong U Blei ha kane ka pyrthei. Hooid, ngi don shibun la ka jingïakynduh ha ka jingim. La ka long ha kaba ngi trei ïa ka kam ka jong U Blei, la ka long ba ngi trei ïa kano kano ka kam, la ka long ba ngi don ha kano kano ka bynta, ngi ïakynduh ïa ki jingeh, ngi ïakynduh ïa ki jingsngew sah marwei, ngi ïakynduh ki jingsngew kynjah. Ka don ruh ki por kiba ngi sngew long, ngi sngew sah khunswet, ngi sngew bym don mano mano ban don lem bad ngi. Ka lah ban long haba ngi don ha ka jingtrei kiba ngi leit, ba ngi hap ban leit trei marwei sha kano kano ka jaka kaba kham jngai. Ka lah ban long ba ngi hap ban ïaid lynti ka lynti kaba kham jngai bad ym don mano mano ban ïaid bad ngi. Ym don kiba ïa ithuh ithaw, ym don kiba ha ïing ba ha sem. Ka lah ban long haba ngi don ha ka jaka pule, kiba ngi leit ban pule, ngi kynjah, ngi jngai na la ïing, ngi jngai na kiba ha ïing ba ha sem, ngi jngai na ki paralok parajor. Hynrei kane ka long ka khubor kaba kmen, kane ka long ka khubor kaba dap rynïeng, kaba wan ym nangno nangno, hynrei na U Kynrad jong ngi uba ngi la ngeit. Na U Kynrad jong ngi, U Trai jong ngi, ïa uba ngi la ngeit, ngi shaniah ha u. Un ym ïehnoh khunswet ïa ngi kumba u la kular ïa ki synran. Ha khmih ruh nga ngan long ryngkat bad phi ha la ka sngi. U la kular ban long ryngkat bad ki synran, bad u la long ryngkat ruh lem bad ki. Bad u long ryngkat lem bad ki synran ki jong u ha kiba bun bad ha shi lynter jong ka jingim ka jong ki. Bad u long ruh u juh Trai uba kular ban don ryngkat bad ngi ha ka jingïaid lynti jong ka jingim ka jong ki. Hangno hangno ba ngi don, hangno hangno haba ngi trei, hangno hangno ha kaba ngi don ha ki jaka kiba pher bapher, ba ngi leh ïa kino kino ki kam kiba ngi dei. La ka long ka kam ka jong U Blei, la ka long ka kam ka jong ngi, la ka long ka kam kaba ngi trei man la ka sngi, la ka long ka jingpule ka jong ngi. Ngi don ïa U Jisu ba ïeit jong ngi. Ngi don ïa ki kular kiba la kham pynskhem ka jong u, kiba skhem, ki kular jong u kiba skhem, ki kular jong u kiba ïaineh, ki kular jong u kiba long ka bor, kiba long ka jaka rieh ba skhem, ka long u mawsiang ba skhem ïa ki khun ki jong U Blei. Namar kata, haba U Trai u don bad ngi, ïano ngan sheptieng? Haba U Trai u don bad ngi, mano ban ïaleh ïa ngi? Haba U Trai u don bad ngi, mano pat ban jop ïa ka jingim jong ngi? Uta uba la jop ïa ka pyrthei, uba la kular ïa ki synran ban don ryngkat ha la ka sngi bad ki, u long u juh hi. Bad kaba donkam ïa ngi ka long ba ngin phai sha u, shaniah ha u, ha ki kular jong u. Namar ym don uwei pat, hynrei tang U Trai uba long ka bor bad ka jaka rieh ka jingim jong ngi. Ka pyrthei kan ing bad ki paila, ka pyrthei kan long katba ka long, hynrei ki kular ki jong U Blei ki ïaineh. Bad ngin duwai ruh ba ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai ngin nang lah ban ïaid shakhmat, ban pyndep ïa kiba bun ki kam ha ka jingim ka jong ngi, ban trei hok ïa ki kam kiba ngi dei ban trei, ban leh hok ha ki jingpule, ban trei dep ha kano kano ka bynta, bad ban long ruh ki sakhi bad ki nongphla kiba shisha ki jong U Trai, la ka ktien, la ka jingim, ha ki kam. Ba kaei kaei kaba ngi leh kan long na ka bynta ban kyntiew bad ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ngim donkam ban sheptieng la ngi don hangno hangno, la ngi don ki jingshah kyntait beiñ da kiwei, la ngi don ki jingshah leh shiliang khmat, la ka long haba trei, la ka long ha ka jingpule, lane ka long hangno hangno. Wat haba ngi trei ka kam ka jong U Blei hi ruh, ha khmih nga nga long ryngkat bad phi ha la ka sngi, ong U Trai Jisu, haduh kaba wai noh jong ka pyrthei. Bad ki kular jong u ki long ka bor, ki kular jong u ki long ka stieh, bad ki kular jong u ka long ka jingjop ïa ka jingim jong ngi. Bad haba U Trai u don bad ngi, ka long ka jingkmen bad ka long ka bor ïa ngi. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen.